Kajing A deka church, kajing A deka sorkar, ka sorkar kabakarsan tangki Kristan, ka sorkar ha Meghalaya, klem perkhat nakabanta, ki para khasi penar ki babad niyam tanray, ki persang ban ay shitam, ka sarkar kala panshitam, ढांग panshitam, या की परा की babad niyam tanray, kwa school kalla niyam, kwa hospital kalla niyam no, kwa surak kalla niyam, kwa electricity kalla niyam, ladabad niyam tanray, ngim ay yafi surak, ngim ay yafi kaying kasem, ngim ay yafi ka school, ngim ay yafi ka dispensary, ngim ay hap kalla niyam. Lalalong Kristan, yobay, klem long Kristan, kino. Toha kabayade bat kani kum ka jingwan jung I wan jung o ya ka jinglong jingman jong ka state jong ka jalla jung I om ban wan ta ya kaniam ka long ka bagarpang la pidei Kristan pidei seng kanu seng kaniam tenrai la ni kanu kaniam Hindu la ni kaniam Muslim kani ka dei ka part jong u la ni jong ka badai ha kata ka jing nget jung ki ndai ha baya kren bad ka jing kamat ka baya kren bad I ba pi ong ma pi I ba Sunil Diodhar ma ya kata te kadai ka ngamla bante pi ka dei ka jing bakra ka jing kren jung I namar influence bah ka kren khasiru ndai ha kum ha ka jing ya lenti jong ate bat I long ngiye bah ngiye miat ngiye long kum si paralok kum si yeng si sem ndai ban ong ban kentha pat ban kren hi adu kata te ngam sngo bat bangarung an persya ken ba ndai tang namenta kata ka ban penrung ya kata kan yam tenrai bangin yo ya ka bangin do ka school kamdan kata kadai ka babakla kajing ban yo ya kita ki AKA kadai manga mapi bante ya kalawai nai wan ra ya kan yam hapedeng nai wan ra ya kan nuru wan ra shuai ke jing bha ya ka riba ka jaj ben rio ka ba kongsan ba kum no ngin te ya ka yeng ka sem ya ka ne ka issue nganum lara ban kren khambon namar nga kren be tangkat kumba nga sotho ya ladi bangaru ngadon ka BJP banga wan na benta kanu nga wan na benta ka riba ka jaj ben rio wan na benta kini kipaj khasi barit pan bangan ra ya ka khubor jum ki sha Delhi ban penyos ngawi ke jing jongi katai ke deka mat bakong san banga ra ya kanu ka issue kanyam kalong ka bakerpang bha pidei Kristan pidei Hindu pidei kanu ru lai jong ngangawan hang ne ban train na mentang jai ban rio nakaliang jong ngan persyang hi kat bala rei ngamla ban tem ngan ya kendo di te ngan persyang kat bala banamar kani ka ta mat yong mo khamtam yangi ki badon hang ni hapo ka jela jongi ki kasi kakta mat yong ni habi ban pan jing shai tingin persyang hi ban wan ra ya kata ka jing shai kat bala dangi layo ka jing shai ngin sapa sya ka lemba ka social media